nang ta sakaway ka bangisim ni karay kawi day bat ki skul ke jingplie ke jingkhang yi ki skul ru ni aiti ha ki deputy commissioners ba kin peit kin kmi benia kanu ke jaka ka baki idon kamban khang yi ki skul ya kataru ni ai ka bor ha ki deputy commissioners ba kin peit kin kmi banle ya ka badon kam namar ba kum mga ong ye pi menta ka badon kam yang i kalong bangin break ya kani ka change ka badon menta namar ba POE bagi positive cases kat banang mi kawi kasngi sya kawi kasngi kanang kiu bat kanang sapriang kini kidei kirai ki bengisim menta kasngi nakaliang jong ka sorkar